Ka jingïathuhkhana ka sdang ha kawei ka shnong kaba rit ha Malawi, South Africa, ha kaba ki nongshong shnong baroh ki trei kam rep. Bad hangta kynsan kynsan uwei u briew ba la ïoh ka jingpang kyndit shadem bad u la khlad noh hangta hi. Para jong une u briew ba kyrteng u Trevor u don ha kane kajuh ka shnong bad u sngewsih shibun eh ïa ka jingïap noh jong u hynmen jong u. Hadien baroh ki nongshong shnong ki leh ka jingleh niam bad baroh kiba dei bad ka jingkhlad noh jong une u briew. Hadien pat u Trevor u leit phai noh sha la ïing ha kaba u don bad ka tnga, ka khun kynthei bad u khun shynrang jong u. U khun shynrang jong u Trevor uba kyrteng u William u long u khynnah uba stad bad uba don ka sap kaba don ka jingïeit ban shna ïa ki radio. U ju pynshna ïa ki radio na ka bynta ki paralok bad ki para marjan jong u ruh. Ynda u William u la leit sha skul, principal u pynïeng lain ïa ki khynnah skul baroh bad ïa u William ruh bad u la maham ba ïa kito ki bym pat siew ka bai skul kin shah beh noh. Ka jinglong jingman jong ka pisa tyngka jong u Trevor ruh ka long kaba duna bha. Ta ka daw ba ka longïing kam lah ban siew ka bai skul jong u William la slem bha. U class teacher uba itynnad ïa ka para jong u William bad u ong ïa u William ba un siew kloi ïa ka bai skul, lym kumta yn shah beh noh ïa u na skul. William u tip ba u kpa jong u um don pisa ban lah ban siew ka bai skul jong u. Hynrei u William pat u thrang bha ban bteng beit ka jingpule jong u. Hynrei ka kmie jong u William pat ka kwah ba un trei lyngkha bad u kpa jong u ha ka jaka ban pule. Ynda la dei ka por miet haba u William u kwah ban pule kot, namar ka jingdum u leit ban pan umphniang na ka kmie jong u ban ïoh ban pynmeh ïa ka sharak. Hynrei ka kmie ka kyntait bad ka ong ba ki donkam ban buh ïa ka umphniang ka bynta ki jingdonkam ha ïing, ym dei na ka bynta ka jingpule kot jong me. Ha ka sngi kaba bud hadien ba la wai ka skul, u William u la leit jngoh ïa kawei ka jaka bret marjat kaba dap da ki tiar light. Bad hangta u la lap ïa ki pom bad ka battery kaba u kyrmen pyndonkam pynmeh ïa ki bol light ban ïoh ban pule kot ha ka por miet. Ha kawei ka sngi kaba don ki briew kiba poi ha shnong jong ki bad ki tyrwa pisa sha ki nongrep kum ka jingsiew kylliang ban pom ïa ki dieng ha ki lyngkha jong ki. U khlieh jong ka shnong u kyntait bad u pynsngewthuh ruh ba ki dieng ki ïarap ïa ngi da ka jingshlei um ïa ki lyngkha jong ngi. Hynrei lada ngi pom noh ïa ki dieng te ka sa wanrah ka jingshlei um ha ki lyngkha jong ngi. U Trevor u mynjur ïa kata bad u. Hynrei kiwei pat ki nongrep ki la pynlong ba ka jingduk bad ka jingdonkam pisa jong ki ki la ïasoi ka jingïateh bad ka jingpom ïa ki dieng. Namar kane ka shnong ka long kaba duk, te baroh ki donkam ïa ki pisa bad ka jingpom ïa ki dieng ka la sdang tang hadien katto katne por. Ha ïing ynda la miet, u William u pan pisa na la u kpa ban siew ka bai skul jong u. U kpa jong u William u ong ba ngam don pisa bad ngam lah ban siew ka bai skul jong me. Te me dei ban ap haduh ka por ban ot ïa u riewhadem. Te ynda nga la ïoh pisa te nga lah ban siew ka bai skul jong me. Bad u William mar sngewsih ïa sngewsih kane u dap da ka jingsngewsih. Ha kawei ka step pat William bad u paralok jong u ki ïaleit sha skul, u la ïohi ka bai skul jong class teacher jong u kaba don ka jingshai, hynrei u William u donkam ïa ka battery. Hynrei ynda la ïohi kane ka light kaba pyndonkam ym da ka battery hynrei da ka system kaba pynmih ka jingshai da kaba shu khyrwait ïa u pedal, ka light ka la meh. U William um lah u sngewthuh ïa ka rukom jingtreikam jong ka. Te katba ka skul pat ka la beh ïa u William bad kiwei pat ki khynnah skul ki bym shym la siew ka bai skul la bun bnai. U William u kwah bha ban bteng ka jingpule jong u kum kiwei, hynrei u William um don kano kano ka lynti ban plie ka lad ïa u. Bad kajuh ka por u la ïakynduh ïa ka jingeh kaba kham jur namar ba u slap u la sdang. Bad uba jur u slap u la pynshlei um ïa ki lyngkha jong u kpa jong u bad u la pynjot ïa ka jingthung jingtep jong ki baroh kawei. Kpa jong u William u la sngewkhuslai ïa kane namar u tip ba katto katne sngi kim don jingbam shuh sha ïing. Ta ka daw u Trevor u la leit ïakynduh ïa u paralok jong u bad u la ïathuh, nga don katto katne ki pisa. Te na kane ki pisa nga kwah ban pynim ïa ka lyngkha jong nga na ka jingshah pynjulor shuh shuh na u slap. U paralok jong u u pyntip ïa u ba ka jingkyrduh um ka la jan bad ka kynja ka la dep ban ïakynduh ïa ka jingshlei um. U ai jingmut ïa u Trevor ban buh ïa ka pisa jong u na ka bynta ki por kiba eh kiban sa wan. U kpa jong u William u khlem ïoh ka jingïarap bad u la duh jingkyrmen shibun bad u la wan phai noh. Katba nang wan ka aïom kaba shit bha, ka khyndew ka la tyrkhong lut. Hangne kam don um shuh na bynta ban ai ki lyngkha jong ki. U William u leit phai biang sha jaka ba rit marjat bad u lap artylli ki battery, hynrei kine ki battery ki la dei kiba la ïap. Te u William u kwah ban pynbha ïa ki ban pyndap bor bad ïa ka pom kaba u la lap mynshuwa da kaba kyrmen ban pyntuid um ïa ki lyngkha jong u kpa jong u ha ka por tlang. Da kaba rieh u William u leit sha skul jong u hadien ba la dep ka klas bad u kylli ïa u nonghikai jong u Bad u la kylli, kumno ka jingshai jong ka bicycle jong phi, ka treikam khlem ka battery, kumno kam ïeh? U nonghikai u batai ba ka donkam ïa u dynamo. Hynrei u William um don pisa ban lah ban thied u dynamo. U William u kylli ïa u, hato nga lah ne em ban shna hi? U nonghikai u ïathuh ïa u ba hooid, ki kot ha library kum kine ki don. Ynda phi la dep pule te phi lah ban shna ïa u dynamo. Hynrei mynta u William um shah shuh ban rung ha ka library, namar ba um pat siew ka bicycle jong u. Nangta u William u pynpaw ha la u nonghikai ba u tip shaphang ka jingïakynduh barieh jong u nonghikai bad ka para jong u. Bad u ong ba lada phi kwah ba ma nga ngan long beit, ngan ym ïathuhbriew ïa kane. Te phi dei ban pynïoh ïa nga ban shah ban ïoh ban leit shapoh library. U nonghikai u la mynjur bad u leit sha library khlem da kwah ban pynbeit ïa ka jingsiew ïa u William ban pyndonkam ïa ka library. Katba u William u don hangne ha library, ha kaba la lap ïa ka kot shaphang ka bor dieng kiba lah ban ïarap ïa u ban shna ïa u dynamo. Ha kawei ka sngi ha ka shnong jong ki la wan u president. Bad une uba dei u khlieh jong ka shnong u pynpaw ka jingeh shaphang ka jingeh kaba donkam ka liang ha ka pisa tyngka. Bad u la ïathuh lut hangne kaei kaei kaba la jia hangne. Hynrei kine ki briew jong u president ki la ïalam ïa u shadien bad ki la shoh ïa u, namar ba u kren ka jingshisha. Namar ki kwah tang ïa ka vote, ym ban weng ïa jingeh jong ki nongshong shnong hangne. Kpa jong u William u sngewthuh ba kaei kaba dei ban leh, ki dei ban leh da lade bad ban ïada ïa lade, namar ba ym don ban wan ban ïarap ïa ki. Ka jingmut jingpyrkhat jong u kpa jong u William la sngewkhuslai. U la leit ban kheit ïa u riewhadem kaba ïoh ka long tang khyndiat, da kaba sah tang ar bnai ka jingbam, bad hadien ar bnai ngin ïa bam da kaei, ngin wad na ei, ngim tip shuh. Kpa jong u William u sei noh ïa ka tin na ka tnum lade ban ïa die noh sha ïew. Hynrei ynda u ïohsngew ïa kane ha ka radio ba u la tip ba yn slem shuh ba ka dor jong u khaw kan sa kiew shen namar ka jingduna ha ka ri. Baroh ki briew ki la sngewkhlaiñ bad ki sngewjynjar. Hynrei ka jingshisha ka long kaba ki la pyndonkam bakla bad ki shu thok ba da ki heh sorkar kiba bamsap na ka bynta ban ïoh ka jingmyntoi ïa lade. Hangne u kpa jong u William u la leit ban pynïasoh ïa ka seng kaba pyrshah ïa ka sorkar. Katba u dang don shabar, ka sorkar ka la phah ïa artylli ki trok kiba don ïa u khaw. Bad da ka sorkar hi ka la phah bad ka dor ruh ka long kaba duna. Ka kmie jong u William ka ai pisa ïa u ban leit thied katto katne. Hynrei katba u William u dei ban leit ban shim ïa u khaw, nadien ïing jong ki ki la wan ki nongtuh bad ki la tuh ïa u riewhadem jong ki kiba la buh baroh. Ki la tuh bad ki la mareh bad mynta kim don ei ei shuh. Katba shipor arpor haba u William u wan phai ryngkat bad u khaw, u kpa jong u ruh u la wan bad u ong ba ki lah ban bam tang shisien shi sngi ban pynjan ka jingdonkam ïa ka bam jong ngi. Ka ïing ka sem jong u William ka long kaba kyrduh haduh katta katta bad ka sorkar ruh kam don kano kano ka jingïarap. Bad u slap ruh u khlem wan. Ha kawei ka miet u William u la leit sha ka para jong u ban ong ba, nga tip ba phi ïeit bha ïa u nonghikai jong nga. Bad nga kwah ba ma phi phin pynïoh lem ïa u dynamo na ka bicycle jong u nonghikai, khnang ba ngan lah ban pynmih bor ïa ka pump um na ka bynta ban pynpoi sha ki lyngkha. Hynrei ka para jong u kam shym la jubab ei ei. Ha ka sngi kaba bud katba dang wan thohdieng, u William u leit phai sha la ïing ba la lap ïa ka para jong u ka la phet noh na la ïing. Bad ki kmie ki kpa ki la sngewkhlaiñ. Hynrei ynda la leit sha kamra da kaba ïohi ïa ka dynamo kaba la buh da ka para jong u bad ka la buh na ka bynta jong u, kaba la don ha ka bicycle jong u nonghikai, ka mut ba ka para jong u ka la leit bad u nonghikai jong u. Da ka jingsngewsih hynrei da kaba kut jingmut u William bad ki paralok jong u ki pynïasoh ïa ka dynamo bad ka kor lyer kaba rit da kaba lah ban pynmih ïa ka radio. Ynda baroh ki la ïohi kane, baroh ki la shad ki la kmen. Da ka jingshlur u William, baroh ki paralok jong u ki la thabu ban shna da ka kor lyer kaba kham heh, pynmih bording ïa ka pump um, ban pyntuid um ha ki lyngkha baroh shi snem. Bad shibun ki la rah ïa ki tiar. U William u donkam ban pynïaid ïa ka motor te u donkam ïa ka lyer kaba kham heh. Ta ka daw u la leit sha u kpa bad ryngkat bad ka tiar kaba rit jong u bad ka dynamo kaba u la pynmih ïa ka radio. Hynrei u kpa jong u um sngewthuh. Bad hadien pat u William u la pynshai ïa u kpa jong u ba u kwah ban shna kor lyer kaba kham heh ban ïarap ïa ka motor ban tan um bad man la ka aïom ki lah ban ïoh ïa ka um ha ki lyngkha jong ngi. Hynrei ïa kane nga donkam ïa ka cycle jong phi. Bad hadien ba phi la ai ka cycle ruh kam lah shuh ban pyndonkam namar ka donkam ban ot ïa ka. Mar shu ïohsngew ïa kane, da ka jingbitar u driver u la pynjot ïa ka kor lyer rit jong u William bad u ong ïa u, haba ma me me tip tang ban leh kam kai suda. Bad u la ong ïa u, naduh mynta Bad me, me dei ban wan trei ka lyngkha bad nga. Bad hadien u William u la trei lang bad u kpa ha ka lyngkha jong u. Katba ka jingkyrduh ka dang ktah ïa u kpa jong u William bad baroh ka shnong na ka jingthngan. Bad ynda u William u la leit sha ïing bad u la ïohi ba bun ki paralok jong u William ki la rai ban phet noh na ka shnong. U William u kyrpad ïa ki ban sah, da kaba ngeit skhem ïa ki ban ïarap ban shna ïa ka kor shna lyer kaba kham hit, ban pynïoh ïa ka um ha man la ka aïom. Ngin ïoh ïa ka um bad man la ka aïom ngi lah ban ïoh ban thung. U William bad ki paralok jong u sa shisien u la leit ban pan biang ïa ka bicycle jong u na u kpa. U paralok jong u William u la pan ïa ka bicycle na u kpa jong u William. Hynrei u la beh lut ïa ki baroh nangne. Katba ka kmie jong u William pat ka la tip ba ki kmie ki kpa jong ka kim don shuh na kane ka pyrthei. Bad ka la sngewsih bha. Bad kajuh ka por u ksew jong u William ruh u la ïap, namar u khlem ïoh ban ai bam ïa u. Na kata ka daw ka jingkyrduh bam ka la poi ïa u ban ïap. Bad u William u la sngewsih jur ba ka jingkhlad noh u ksew jong u. U kpa jong u William mynta um don lad shuh da kumno kumno ruh. Bad u la leit sha u William bad u ong ba, ngam ïohi kano kano ka lad. Bad lada me sngewthuh ba me lah ban leh ïa ka motor pump ban sei ïa ka um, bad me donkam ïa ka bicycle jong nga, te me lah ban shim ïa ka bicycle jong nga. Bad hadien u kpa jong u bad u William ki la leit ban rah ban ot ïa ka bicycle jong u ba kin lah ban shna ïa ka kor lyer. Bad ha kajuh ka por da ka jingïarap jong ki nongshong shnong baroh, ki la pynkhreh bad ki la shna ïa ka kor lyer kaba heh da kaba pyndonkam ïa ka bicycle bad kiwei kiwei. Bad ynda ka pangkha ka la ïaid bad ka tayar jong ka bicycle ruh ka la ïaid lang, ka jingher ka lyer ka la ai bor ïa u dynamo. Bad katba u dynamo u dang charge u battery, katba baroh ki dang leit ha ki lyngkha ban trei, te katba baroh ki dang trei u battery u la charge, kaba pyndait u motor kaba pynïasoh shapoh bad ka pump um ka la meh. Katba ki nongshong shnong ki dang trei ha ki lyngkha, ki la ïohi ba ka pump ka la treikam bad ka um ka sdang ban tuid, kaba wanrah ka jingkmen bad ka jingkyrmen ïa baroh. Kum kine ki jait kam, ym don mano mano ruh ba lah ban ngeit. Hynrei u William u ngeit ha lade bad ka jingtrei shitom, bad u la pynpaw ïa ka sap jong u, te u la lah ban pynurlong. U kpa jong u William u la kdup ïa u William. Bad hadien la pyni ïa ki lyngkha jong u kpa jong u William bad ki lyngkha jong kiwei pat, ki la sdang ban mih. Tang na ka daw jong u William ki la lah baroh shi aïom ban rep. Bad sa shisien u William u la kiew biang sa shisien ha ka kor lyer shajrong. Bad hangta u la peit ïa ki lyngkha baroh kawei jong ka shnong. Ka jingkut jingmut bad ka jingstad jong u William ka la ai jingmyntoi ïa baroh ka shnong. Ki lyngkha ki sdang ban phuh bad ka shnong mynta ka lah ban rep jingthung ha kano kano ka aïom ruh. Ka jingjop jong u William ka la poi sha ka skul jong u ruh. Ka skul jong u ka la ai ïa u ïa ka bicycle kaba neh ka jingim jong u, kaba ailad ïa u ban bteng ïa ka jingpule jong u khlem ka jingsiew. Ka mut ba u lah ban leit sha skul khlem da ka pisa. Kane ka jingïathuhkhana kaba shisha la pynshong nongrim da ka jingim ba shisha jong u William. Bad kane ka jingïathuhkhana ruh ka la kut noh hangne hi. To paralok, ngin sa ïakynduh pat sha kawei pat ka video. Sngewbha like ki video bad share ki paralok jong phi.